Lympung ilekai football bala penyai dekat New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club kebala tipru kum ka fourth knockout football tournament arjar kat khandai kala poino sakabakut hakalai potrik benai risau hakabaka kenhun ilekai jong ka Khliehmawlieh Sport Club kawai neki kenhun berat ba jong ka super division ke NDSA kalayo ban Khur ka nam Lahduh jong ka ni Lympung mentang samai katai ka nam ka ba Khliehmawlieh Sport Club kalayo ban ra kalong hadin bakalala ban prelim no da arku lanot persai ka penden jaran Sport Club ya kitiki artli ki kol jong ka Khliehmawlieh layo ban tap akaminit ka basan pupra do udondor lingdo nong rinyang badi ka kol ka baar layo ban tap do hopeful son wanyang hakaminit banyo puar kumta ka ni ka jingyo ban Khur jong ka Khliehmawlieh ya ka tega nam job kala penlong ka ni ka kunhun bagan yo ru ban ra ka song pisa ka basilak tingka shushu ka tega sngi ka nam top scorer layo do jondor full dakar na ka Khliehmawlieh Sport Club badi ka nam best goalkeeper layo ban Khur do John Tivat nong bri na ka pendeng jaran Sport Club ya ka ba uba bi nong lang president ka West Castle District Congress Committee ulalong kumbu kongsan hakai jungdan lang ru uba 14 son ning khoi kum sumbut kongsan kliyo ban sam ki kusnam bat ki we de